Mut ïa kito ki briew kiba la ngam ha ka pop. U Jisu u Khun ba marwei jong u la mih ha kata ka por, u la ong, ko Kpa, ko Kpa, nga kyrpad ïa me ba men ym pat pynjot shuwa ïa ka pyrthei baroh kawei. Shah ïa nga ba ngan leit sha ka pyrthei bad ba ngan ïarap lem ïa ki ban pynkylla kaba mut. U Blei u la ong, ko khun, me dei u khun ba marwei jong nga, kumno kein ngan phah noh sha ka pyrthei baroh kawei kaba dap tang da ka pop, kaba dap tang da ka jingsniew, tang da ka jingthala, tang da ka jingawrieh. Hynrei u Jisu u khun ba marwei jong U Blei u la ïasaid ha khmat jong U Blei ha kata ka por, u ong, ko Pa, ïa la ki jong ki jingthaw kiba me la thaw, ko Pa, kam long kaba dei ba men shu ïeh kyntat bad ba men pynduh pyndam noh ïa ki. Hynrei to shah ïa nga ba nga ngan leit da lade hi sha kata ka pyrthei ba ngan shah ïap, wat lada ngan poi ba ngan shah ïap ruh, nga kloi ban shah ïap na ka bynta jong ki. Ko Pa, to shah ïa nga ba ngan leit sha kata ka pyrthei. Lok baieit, U Blei u la shah ba u Jisu Khrist u khun ba marwei jong u un wan sha kata ka pyrthei. Bad phi kynmaw lok baieit, hadien ba u Jisu u la wan sha kata ka pyrthei, kaei ka jingjia? Hadien ba u Jisu u khun ba marwei jong U Blei u la wan sha kata ka pyrthei, phi kynmaw lok baieit kumno ki leh ïa u Jisu u khun ba marwei jong U Blei? Haba u Jisu u wan sha kata ka pyrthei, u la leh shibun ki kambah, u la pynkhiah kiba pang kiba shitom, u la pynkhiah ïa kiba dkoh kiba matlah, kiba kynriang kiba kyllut kibym nang kren. U la pynïaid ïa kiba dkoh, pynpeit ïa kiba matlah. U la leh shibun ki kambah, u la pyni shibun ki nuksa babha ba ngi dei ban im, ba kumno ngi dei ban im ha kata ka pyrthei. Ba lada ngi kwah ba ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut, kaei ka bynta kaba phi dei ban leh? Nadong sha dong lok baieit, lada ngin pule na kane ka ktien ka jong U Blei, ki jinghikai kiba kordor tam kiba u Jisu u la hikai ïa ki paidbah, ki long kiba ngin ym lah ban thew, kiba ngin ym lah ban ñiew. Hynrei kaba sngewsih lok baieit ka long ba namar ba ka jingtrei jong kata ka jingbymngeit jong ki briew ka la pynlong ïa ki ba kin kem ïa u Jisu bad ki sanar bnai ïa u lok baieit. Wat la u Jisu u wan sha kata ka pyrthei, u khlem kren kawei ruh ka kyntien kaban pynmong ïano ïano. Wat la u Jisu haba u wan sha kata ka pyrthei, um shym la leh kawei ruh ka kam sniew. Hynrei ïa uta uba la leh ïa kaba bha palat, ïa uta ba ka pyrthei ka shun eh. Dei hangne lok baieit, sa shisien pat ka jingbitar ha U Blei ka nang kiew, ka nang kiew. Pyrkhat ma nga, pyrkhat ma phi lok baieit, lada phi don ïa u khun ba marwei jong phi, ba lada yn don mano re mano ban pynïap noh ïa u, hato kumno phi sngew? Ka jingbitar ka jong U Blei sa shisien pat ka la meh ding. To ngin ïa peit, to ngin ïa phai mynta sa shisien pat ka jingbishar, ka jingbitar ka jong U Blei. Kumno u kren? U Blei u ong, kumno ngan leh ïa kata ka pyrthei? Haba nga la ai ïa la u jong u khun ba marwei, u Jisu Khrist u khun ba marwei jong nga, u la phai ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ka pop jong ka pyrthei baroh kawei. Hynrei ym don ba ngeit wat la katta ruh. Wat hadien ka jingïap ka jong u Jisu halor jong ka diengphna, ym don ba ngeit te lok baieit. Sa pyrkhat ma phi mynta, ha ka juk ka jong ngi kaba mynta, hato phi la ngeit ne em ba u Jisu u long u khun jong U Blei? Lada ma phi baroh phi la ngeit ba u Jisu u dei u khun jong U Blei, balei ba ka balang ka jong ngi ka jia kumba ka jia, kumba ka long mynta? Balei ba ki mih ki jingsniew ki jingthala? Balei ba ki jia ki jingpynïap briew ki jingpat bor? Balei ki jia ki jingdih kiad ki jingdih drok? Lok baieit, ïeit ka ktien ka jong U Blei ka ong kordit ïa kita kiba khie dang step ban ïa beh ïa ka kiad. Lada don na pdeng jong phi lok baieit kiba dih kiad hangne da kaba burom, ngam shym la kdew ïa ka pop ka jong phi. Ngam shym la kdew ïa ka pop ka jong phi lok baieit. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong kordit ïa kita kiba dih kiad. Kordit ïa kita kiba khie dang step ban ïa beh ïa ka kiad. Lada phin pule na kata ka ktien jong U Blei lok baieit, phin sa lap ïa kita ki jingdonkam, kita ki jingshisha baroh. Ïa kito kiba ai ksuid, kiba mane blei thaw, kordit ha kata ka sngi kaba khadduh, Jisu u ong. Kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 16 ka ïathuh ïa ngi kumne. Namar ka jingbitar ka jong U Blei ba ki briew ki la pynïap noh ïa u Khun ba marwei ka jong u. Kitab Jingpynpaw 16 ka lynnong ka dkhot kaba 2 ka ong kumne. Ngi la pule lyndet baroh lok baieit, hynrei nga shu kwah ban pynkynmaw kane ka por. Kitab Jingpynpaw 16:2 ka dkhot ka ong, te uta uba nyngkong u la leit noh bad u la theh ïa ka pliang jong u halor kata ka khyndew, bad ka la long ka tohjaw basniew bad bashitom eh halor kita ki briew kiba don kata ka dak umrat khlaw bad kiba mane dem ïa ka dur jong u. Kane ka dei ka jingbitar ka jong U Blei. Namar ba ki briew haba ki im ha kane ka pyrthei ki la sngew, ki la kheiñ Blei ïa lade. Ki la klet noh ïa U Blei uba im bad ki la mane dem ïa uta u umrat khlaw uba la thoh ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 12, 13. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, hadien ba U Blei u la ïohi ba kane ka pyrthei, ba ki khun bynriew ba ki im kane ka pyrthei ki la leh ïa ka pop ïa ka sang, U Blei da ka jingbitar u la phah ïa u angel jong u ban theh ïa ka pliang jingbitar ka jong u. Bad ba haba uta u angel uba nyngkong u la theh ïa ka pliang ka jingbitar ka jong u, kan jia ki tohjaw. Ka lynnong, ka dkhot kaba 3 ka ïathuh kumne. Bad uta uba ar u la theh noh ïa ka pliang jong u sha kata ka duriaw. Te ka la long ka snam jong uba ïap. Bad ki mynsiem ba im baroh ha kata ka duriaw ki la ïap noh. Bad uta uba ar u la theh noh ïa ka pliang jong u sha kata ka duriaw. Te ka la long kum ka snam jong uba ïap. Bad ka mynsiem ba im baroh ha kata ka duriaw ki la ïap noh. Namar ka jingbitar ka jong U Blei ba ki khun bynriew kiba im ha kane ka pyrthei ki la pynïap noh ïa U Jisu Khrist, u Khun ba marwei jong u. Wat la U Blei u la phah ïa ka revival, ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba kan trei ïa kane ka pyrthei ruh, hynrei ym don ba ngeit. Ka dkhot kaba 4 ka ong kumne. Bad uta uba lai u la theh noh ïa ka pliang jong u sha kita ki wah bad sha kita ki pukri um, te ki la long ka snam. Bad nga la ïohsngew ïa uta u angel. Bad nga la ïohsngew ïa uta u angel kita ki um ba u ong, me long uba khuid, naba me la bishar kumne, naba ki la pynmih noh ïa ka snam ki riewkhuid bad ki nongïathuhlypa, te me la ai ha ki ïa ka snam ban dih, namar ki la kop hi kumta. Lok baieit, lada ngi im ha kane ka pyrthei, haduh katno ngi lah ban kop? Haduh katno ngi lah ban ïaleh pyrshah bad U Blei? Lok baieit, ki nongshun ki jong ngi haba ngi im ha kane ka pyrthei, na ka bynta ki synran ki jong U Jisu Khrist, kynmaw, phi kynmaw ki 12 ngut ki synran ki jong U Jisu, ym don uwei ruh ba ïap da kaba suk. Hynrei baroh na pdeng jong ki, ki la shah pynjaw snam. Ym tang kata lok baieit, wat ki shakri ki jong U Blei, haduh kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, ki missionary kiba leit sha kylleng ki jaka, mynta ki mad ïa ki jingshah thang im. Phi kynmaw ïa kato ka jingjia kaba dang jia shen ha kine ki snem hangtei hapoh Orissa na ka bynta jong Pastor Graham Singh bad arngut ki khun. Katba u dang ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka ïing mane, la shu wan sei ïa u da ka bor bad la buh ïa u hangta, la ïalam ïa u shabar bad ki la lum ïa ki ding thang ki ding ïap bad ki la slew ïa ka ding kaba heh, ki la thang im ïa u prap ïa Pastor Graham Singh bad arngut ki khun jong u. Lok baieit, ka jingshah martal ki khun ka jong U Blei, ka jingshah martal ki synran ki jong U Jisu Khrist, ka jingshah martal ki briew ki jong U Blei, ki nongbud ki jong U Jisu Khrist haba ngi im ha kane ka pyrthei. Hynrei lok baieit, ha kata ka sngi kaba khatduh, hashwa ba U Blei un sa pynkut noh ïa kata ka pyrthei, hashwa ba un sa khang noh ïa kata ka lad jong ka jingisynei, shuwa ba un sa pynkut noh ïa kata ka pyrthei, kan jia shuwa kane. Namar ba ki la pynmih noh ïa ka snam jong ki riewkhuid, jong ki nongïathuhlypa, namar kata me la ai ïa ki ïa ka snam ban dih. Para bangeit baieit, hadien ba une u angel u la theh ïa ka pliang jingbitar baroh ha kane ka pyrthei, baroh kane ka pyrthei ka la kylla snam. Katba phi dang im ha kane ka pyrthei, hato phin ym lah ban slieng um? Don na pdeng jong phi kiba ong, bo lada ym don um ruh ngam, ngan ïaid la ka ïaid. Tang shi sngi lok baieit, lada phim dih, lada phim ïoh dih ïa ka um, hato jia aïu sa pyrkhat ma phi? Hadien ba une u angel u jong U Blei u la dap da ka jingbitar, u la theh ka pliang jingbitar ka jong u ha kane ka pyrthei, la jia lang ka snam ïa kane ka pyrthei baroh kawei. Da phi slieng um, phi hap ban dih da kato ka snam. Da phim dih ïa kato ka snam, nangno phin nang ïoh ïa ka um? Ym don shuh hangno hangno. Namar ba ki la kop hi kumta, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ki la kop hi kumta, namar kata ngan ai ïa ki ïa kata ka snam ba kin dih. Namar ba phi la pynmih snam ïa ki mynsiem kiba lui lui, ki mynsiem kiba kordor, kiba long ki nongphla ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Katba ki dang ïalap ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei, phi la pynïabeiñ ïa ki. Namar kata ïa kane ka snam kaba ma phi phi la pynmih hi, phi dei ban dih pat mynta. Lok baieit, kata kam dei ka jingjia kaban sa jia ha kata ka dujok, hynrei kan long ha kane ka pyrthei. Wat ha kane ka pyrthei lok baieit, ngi hap ban mad ïa kaba kat kata ka jingeh, kaba katno tam ka jingkordit jong ka dujok. Wat haba ngi im tang ha kane ka pyrthei, kata ngi mad ïa ka jingkordit, kaba katno tam lok baieit ka jingkordit jong ka dujok. Gospel ka jong u Mathaios kaba 24, ka lynnong 21, ka dkhot mynne nga pynsngew pdeng jong phi, ka ïathuh kumne lok baieit. Naba hangta ka kordit bah kan sa long. Naba hangta ka kordit bah kan sa long, kat kaba ym pat ju long mynno mynno ruh. Bad kan ym long shuh ruh lano lano. Phi pyrkhat ba kane ka ktien kaba u Jisu u kren, un kren ïa ka dujok? Em lok baieit, kane ka ktien kaba u Jisu u kren, u kren ïa kata ka por kaban sa jia. Wat pyrkhat ba kane ka ktien kaba u Jisu un kren, un kren ïa ka dujok. Ka lah ban dei ka dujok, hynrei kan long ha kane ka pyrthei. Namar kata, lada kaba kum kata ka por ka jia, hato ma ngi ngi lah ban lait? Ka dkhot kaba phra ka ïathuh kumne. Bad uta u angel uba saw u la theh noh ïa ka pliang jong u halor ka sngi. Te la ai bor ha ka ban pynshit tyrhai ïa ki briew da ka ding. Kumta keiñ la pynshit tyrhai ïa ki briew da ka jingshit kaba khraw. Te ki la ïakren beiñ ïa ka kyrteng jong U Blei uba don bor halor kine ki jingïap them. Te kim shym la kylla kaba mut ban ai ka burom sha U Blei. Sap. Hadien kaba kat kata ka jingjynjar bah, hynrei namar ba ha kata ka por ka jingjynjar bah, ïa ka lad jong ka jingisynei la weng noh. Ïa ka lad jong ka jingmap ei la weng noh. U Blei u theh khnang ïa ka pliang jingbitar ka jong u, namar ba ki sah sa tang kito ki bym ngeit. Wat kata ka jingjynjar, ka jingsat slang, la ïathuh kane ka ktien ka jong U Blei, ym shym don mano mano ruh kiba kylla kaba mut. Pyrkhat ma phi lok baieit. Haba phi ïohi ba mynta, peit lok baieit mynta, hato ïa ki jingthoh jong kane ka ktien ka jong U Blei ym shym pat la pyndep? Bishar ma phi na kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kawei pa kawei ka jingthoh la nang ïai pyndep. Hato phi la ngeit, phi la kohnguh, phi la pdiang ne em lok baieit ïa U Jisu ka mynsiem ha ka dohnud ka jong phi? Ka dkhot kaba 10 ka ong kumne: Bad uta uba san u la theh noh ïa ka pliang jong u halor ka khet jong u, halor ka khet jong uta u mrad khlaw. Te la pyndum noh ïa ka hima jong u. Te ki la ïadait ïa la ki thylliej namar kata ka jingkordit. Bad ki la ïakren beiñ ïa U Blei ka bneng namar kita ki jingkordit jong ki bad kita ki tohjaw jong ki. Te kim shym la kylla kaba mut na ki jingleh ki jong ki. Kumba nga ong mynta, namar ba ïa ka lad jong ka jingmap lane ïa ka lad jong ka jingisynei la khang noh. Ym don shuh uwei ruh ban kylla kaba mut. Sa pyrkhat ma phi lok baieit mynta, hato ka ktien ka jong U Blei ka dang ïai khot ne em ïa phi? Hato U Jisu u ju khot ne em lok baieit ïa phi, wat haba phi don hangno hangno? Lada phi don ha kano kano ka jingtrei ka jong phi, lada phi don ha kano kano ka kamai ka kajih ka jong phi, wat lada phi don ha kane ka por kaba mynta lok baieit, phi ïohsngew ne em ba U Jisu u khot ïa phi? Phi ïohsngew ne em lok baieit ba U Jisu u khot ïa phi ha kane ka por ban kylla kaba mut? U Jisu u la ju khot katno sien lok baieit ïa phi ba phin kylla kaba mut bad ban ïehnoh noh ïa kane ka pyrthei baroh. Don bangeit. Para bangeit baieit, ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Genesis bad na ka Gospel ka jong Mathaios ka ïathuh ïa ngi ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei te un ym ïaleh junom bad u briew. Hooid, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ïai khot ïa nga bad ïa phi naduh ba u la wan hiar ha ka sngi Pentekost ha Jerusalem bad haduh kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, u ïaid laitluid ïa kawei pa kawei ki mynsiem bad ki dohnud. Hato don ba pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid? Don ne em na pdeng jong phi lok baieit, phi la ai jaka ne em ïa U Mynsiem Bakhuid? Para bangeit, ka long kaba eh than ba ngin ïakren shaphang ka jingngeit ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta. Katba ka ktien ka jong U Blei ka nang pyrta ïa kata, ngin ïa leh pyrshah. Katba ki nongïalap, katba ki missionary ki jong ngi ki dang ïalap ïa ka gospel, ka ktien ka jong U Blei, dei ïa kata kaba ngin ïa leh pyrshah eh. Sa pyrkhat ma phi, sa bishar ma phi, kane bun kum ka khynnah samla marwei, tang marwei ka kynthei briew. Katto ka mad ïa ka jingeh, katto ka mad ïa ka jingsat slang ïa ka jingim ka jong ka. Hadien ba ki kur ki jait jong ka ki la ïohi ba ym lah shuh ban pynngeit ïa kane ka briew, ban pynphai pat ïa kane ka briew, namar ba ka la ngeit ïa uta U Jisu, ki la rai ruh wat ban pynïap noh. Hynrei kane bun ruh ka la rai ba nga dei ban suk ba ngan ïap. Phi kynmaw lok baieit, hadien ba bursien, hadien ba ki nongsohra Khrist um shym long kum kane ka sopti kaba mynta nga phong bad shibit nga loit pat. Da long kum kane ka sopti kaba mynta nga phong shibit ngan loit noh. Hynrei shisien ba ngi la phong, shisien ba ngi la kup ïa U Jisu Khrist, ngin ym lah ban loit lano lano ruh, wat la phi pynbor ïa nga. Wat hapdeng ka jing jingshah jynjar, hapdeng ka jingshah ñiewbeiñ ïa kata ka pyrthei. Phi ïohi lok phi ïa ka Nabon, kato ka jingshah pynthewbeiñ. Ka la shah bom, ka la shah tied, ka la shah shoh. Tang namar ba ka pdiang ïa uta u Jisu ha ka mynsiem bad ka dohnud ka jong ka, kato ka shah ïa ka jingjynjar, ïa ka jingkordit. Ma nga ma phi lok phi ngi shong suk ha Sion, hynrei ym don ba treh ban wan sha kane ka jingïaseng. Nga ju mutdur, nga ju pyrkhat lok phi, ba lada ka jingim ka jong nga ngan ïakynduh ïa ka khep kumba long ka Nabon, tharai kata nga dang long niam Khasi. Wat lada ïa nga bad ïa phi la kha lypa ka niam Khristan. I mei i pa jong nga ki la long lypa ki Khristan, la kha ïa nga bad ïa phi ha ka niam Khristan, pynban ma nga bad ma phi ngi ïaleh pyrshah ïa U Blei. Sa pyrkhat bad mutdur ma phi. Jingbymngeit ka la trei ne em ha kine ki sngi? Uta u bynriew u la theh noh ïa ka pliang jong u halor ka wah bakhraw ka Euphrates. Te ka um ka la rngat noh bad yn ïoh khreh ïa ka lynti bah jong ki syiem kiba na mihngi. Ïa ka pliang jong u halor kata ka wah bakhraw ka Euphrates. Te ka um jong ka ka la rngat noh ba yn ïoh khreh ïa ka lynti bah jong ki syiem kiba na mihngi. Uta u bynriew u la theh noh ïa ka pliang jong u sha ka suiñ bneng. Te ka la wan mih noh ka ktien ba jam na kata ka templ, na kata ka khet, kata ong, la pyndep. U angel uba hynñiew, u angel uba khadduh, u pyrta ïa kine ki